Dak bakadau baka jubab RTI baka hinyo tribute council kala yok priang halor ka jingdon tang shispa khandai South League Long Yeng ki batrai bat ka Shillong Municipal Board bat ki wei kitana trai kam ka sarkar Jylla kat ba shispa sau pratli Long Yeng pan ki dei ki besusa be an hatem yo mau long uba Erwin Kis im sut ngau noi saj an blakam rang ba ka Jylla ulaong ba sngo phlai ka te ka jubab RTI namar ba boni ki mender ki yolat ban wanrung lait lan kat ba mon sha ka Jylla Uba Erwin ula kedau baka ni jing yo rung mon jong ki mender ka dehi ba dan kinu ru ki kendon ban perking bat ka nuksa ka pasai ka deiru ka jing yo lat ki mender ban sa haulum survey. Da bakan tha ya ka high level committee ka bala thau ban yet bania ya ki lat ki lenti ban pen kenria ki brion na them yo maulong nadu usnam arajar khat phra uba Erwin ula ong ba katta ki snam ka long ka ba sngolengo ban dang yo i bo ba preston ten song usembut menteri rang ba ka Jylla bonang pha pensisa ya ka te ka jubab RTI Haka jing sya ka ni ka jing yo ka HYC ka tu ka jing tip lang ba ka RTI ka day ka ba pau sai ka darhi ba kamdon ka jing khang kamdon ka no ka jing adong ya kini ki ba wandung kerthep ki mender ki ba wandung kerthep manta sepok ka ni ka Jylla ka jongi ya kata ngalungo ba ka tu ka High Powered Committee naga High Level Committee kat ka kadai ba ka klami i ya kini ki ka klam wat kini ki tip chwa ban pencisa kini ki beri ki wana ki su kan top ya ki hapo ka tu lai spa Saupo Long Yeng pinga pan ya ka RTI napok ka census napok ka statistics department juga government of Meghalaya. Nomor beli nga gajing skong gajong ai kalong ba ladangi ong hiban ban le ai kani gajing wandung kertep ki mender sepo kani ka ri gajongi gajing wandung wat unong India ru ka balalong palan. Nomor naka jing wat jing tip lengba ka RTI kala pau syahi ba don ka jing khang don ka jing maham don ka jing adong tementa ngam lungo ba ka HYC kan yo ikiniki jing tip namar une menderi urung baik mi baik usa baik ka bumon pila i man kani ka po kalom sabe ka tu mari adat ni ka tu ayuro nda ya kani ka them yo molong kani ka them Yodo lalap mentah babun ngam tu ki ba song bi an rem dei tamo song bi an le kiawan sabar hang ni po kadon ketika pai hanal ni ka jakal sabar nti ke ba ka tu lut sa so sun nadu nang tei kiwan sa du sini mat pran ban le sabar tapi kani ka pen pau hi ba kadon ka substance haka ika ba kiyo na kaliang ka HYC kini ki bat ngalengo ba kani ka high level committee namar ba kumno ba ka klempe ikini ki kani ka factual verification ki klemle ikini dengan ong kumno kan namar labon pelat kita ki high level ma kadau yong do ka high level ta tip nasngus kita kontrak bagi don ki high level tatip kani ka high level la se hapo ka ngai ibu ba proston ula pen mi ti statement man hapan check man hapan verify to don bok hi bakinya verify bai kini ki nomor ba nsia kudup ai kini tapi hadu sau ekar mte ki ong manai hadu sau ekar ki ong manai te hangi ro ngakwa pensai mo itu ka jingkran jonga man kani ba nga ong ba ngala thau to ka form ngala thau ban kinu ki para khasi ki jongi khamtam bom don yeng don sem kanong rem kam dei ba kinyo jaka bai kanong rem kalong ba ngin dei ai ka sarkar ba kan pai ka sarkar ka tre nam ai jaka yo ka sei kata ka kanong rem kamut ba uba arwin wong ka don ka form ba ka ka form jong sarkar ka form ka dei ba thau hi manga ka bala di kitre kimat le ya thap ngtai hapo DC office ne po revenue tanya pai ken ki ai nam ai ne ki na mari kini ki ruspa na pai kini ki ba ruspa ki ba yu abun kini bisman ki ba yo
jaka hang tai ngam kwa ban ai kerteng tambah tang shu ai RTI telak lap hi tengam kwa ban shu ai kerteng pathar kum tu handrai balai khasi ki jong ki bakat ne ki ba shong wai ki bam don mo ka yeng isem tang khndet ro balai me perkat lem ban ai long ye ki nomor ka jaka khasi te ka jaka jong ki nong klau ka jaka jong ki khar kumor kene ka so called European world Uniu noy saj an ula bu jing keliru yaki harijan halor ka jingkam jongki bagila sa arspa snam hathem yo molong da ka boong bala sengi ka Shillong house nam khat praspa an ro pusau pat sedang penlong municipal yaka hakis nam khat praspa nyopo aa te ka wei ka bang kwa ban banga skau diau ro ya ka tu ka jingkam jongki ni ki Punjabi ba ki ong bagila sa ne arspa snam tengah tu bapait mo ngawat jing tem ta ka Shillong khat praspa ndu pusau pareng usang ya ka Shillong ha maswa idon mo ki idon khndet soi ni detachment jong ka 8 Silhet light infantry kini katai te ki don hi ki pulit na kini kitai hendrai ngalungo khat praspa ndu pusau sang ya ka Shillong ka municipal ngatrai ka poya ki sang ban pelong municipal ka hadu ki khat praspa nyopo sanang bagi istaman wan rai kening municipal to ka bangatip mga ngam tip yo ka dei nam dei no tambah ka bangayo ka mga puli ki kot ka lomba kini ki wan nang kong ba ka Silhet light infantry hang te apo kani ka Jalupara mo na mar ka headquarter jong ka Silhet light infantry ka dei hang te manjua te hang tu hoit ki don ki ba yabut bat ki don ki ba yawan bat ki hendrai ban ong ba arspa snam ngirasa ni te kata tak ba abi te skawai ro kitu ki bang ilap mo kitu ki bamdon kerteng wat kini ki badon kerteng ro ki kpa temen ki longjeng long chwa jong ki hakap san phuai hakat to kalis prapusa hajar tam ki don nam don na kata ka jingkali ka bang kwa bang kali kata ka verification ro able ka sorga ki don nam don na hakat to kalis pi nang no ki mi gini kata ka jing kali ka bang haban kali ba mara jing sha shwa bakan siu ka sarkar arklorius imlem ya kata jaka kata gedang de ka tribal area te kumno ki orang apa tribal area kumno ki asa kumno ki mano basha ki hang to kita jing kali haban kali Nakabasayru ika jubab kabolo yot na ka Directorate of Economics and Statistics. Uba Erwin ulaong, bahaus nam kat kandai spa san puway ki Jylla ki don prapu hajar spa Ngut. Haus nam kat kandai spa andro puway ki don shilak laipo hajar spa kat kandai Ngut. Haus nam kat kandai spa nyo puway ki don shilak kandai penyo hajar saus spa andro kandai Ngut. Haus nam kat kandai spa prapuway ki don arlak sanpu kandai hajar saus spa nyo pusau Ngut. Haus nam kat kandai spa kandai puway ki don arlak san pendri hajar praspa san puway Ngut. Haus nam arajar iway ki don lailak arpusan hajar kandai spa nro po Ngut. Barhaus nam arajar katway pan ki don saulak katway hajar arpu prangut. Ulaong bo syam la yo ya ka jingken ka badai hapadang arajar katway hadu arajar arpuway. Bat kani ka jingkiu ka jingdon ki mendera ka Jylla ka day namar ka jingbam don ki bakit kia ya kani. Ulaong bagi brio na temyo maulong haban pensisya yaki bagi don hakatop ba prapu hajar Ngut haus nam kat kandai spa san puway. Oh kani ba yo arti ai to te hang ne ngan pensai ka tu ka mang omen hausan puway ki tribal ki don sanlang kini the details of non-tribal residents in the state since 1951 to 2001. Hane ki bagi tribal ki don sanlak arpulai hajar sauspa nyabusao. Ki schedule caste ki don hajar nriuspa nyapuway. Bat kiway ki long nyapu kendai hajar sanspa arpu kendai kalong prapu hajar arspa bro. Uni udah mender ki ba ong bagi degi permanent citizen. Hondru puway kalapoi silak lai pu hajar aspa kat kendai. Hau nyo puway lapoi silak kendai punya hajar sauspa andru pu kendai. Hakap hau kendai puway pada lapoi alak san punde hajar praspa san puway ikiu kendiat. Itu por kidon ki
Katu bang oi pi padon gajing ya yu. Arjar ibai lapoi lailak arpusan hajar kendai sepan rupo. Arjar khat wei kalapoi saulak khat wei hajar arpupra. Tenadu usan pu wei hadun rupu wei kalong san pupra poin sau arpusan bakiu ki mender. Kani ro kamut ngam ngai bakin kha hadu kani. Kamut basuan rung bai ure. Nang no kila siwan rung bai. Nyo pu wei kadai san pu wei poin rupu sau persen bagi kiu. Pra pu wei ki poi lai pu wei poin sau pu persen. Tang ho khandai pu wei banga menang ongi pi bakadon ke ki. Jong KSU nadu 79 80 kum tu ter kalong tang 0.1% minus 1.0% ke growth. Kemut kane bet wat dekat taruh kadon haduk kidon haduk arlak san pun wajar praspa prapuai. Hei, napoi arjari bai kidon lailak arpusan hajar kendai spa ndepo kaban nakatai ka kendai puai haduk arjar bai ka kiu konsan arpun 2%. Long arpun 2%. Arpun 2 point kendai bai. Katba hadu u ayu pade hadu arjar khatwei pade kilong saulak khatwei hajar arpupra ka bomot ki kiu biang nakatai ki kiu biang sa arpun 2.10%. Ni keliro economic statistics ba ban sim jingkai ni ki khari khasi biang ki ong ni ong pi don na ka jinga trailang ba ka autonomous district council lor kani ki ong te ka bomot ndon ba lada kalom kumni ndon ba kit khia te kani jadi betong tu bahala susrot mi kot kubor mi social media lakut te kata ka daw ba ni hapan kentu ya sarkar ba kadon kamban sim jikhen kloi kam tami kata ka them motor menta ya kata ka them yodu don kam ba kin verify gitu kiwan kumno ki don em na kani ki prapu arjar hau kenai hau sampuai ki kam bagi wan nadu aspa snam ki don em na kani kita ki figures da pen im hai ki yu ki ong ba arwen shu tha kita ki ai economic statistics hang ne hi bangai i ba kani ka problem of influx ka jongi kum bangai i ba hadal hero ka don kani problem bagi wan gini na Bangladesh ki lai rong sitai ki ong iseu tang arja tang ngai i mana masa ya ka tu report te hang ni lele te imat shurung shumi bai kat baman kat bai yo to mdei tang to khar Bangladesh ki wat kinong India ro ki shurung shumi kam tam ki tribal area hang ni bi bang omba kata ka jingmut ya kata ka CA bakam apply ha ki tribal areas kam don jingmut kani la saki urung umi u shong u yolok kasi u yolok ayu u thau ko business u yok kam sarkar u yok kam ayu mdan ba pai kani te don kam hi ba na kentu ya sarkar ba kam tam ya kata them yodu don kam ban verify gitu gibreu ki dai sisa nam dai sisa but under relocate tang gitu ke badan hok mdei ban ahadu sau ikar bakin penhek mentatam ban penbiang iki ba sakawai kalong bagi para khasi ki jongiro dei ban aja kai ki po European one tai kam tami ke baduk kibam dan yeng kibam dan sam tai halor ka jingbam pat yo pat ya karai ban pen kenria ya ki brio na them yo maulong ula ong balajur palat ka penher kot kudi hadu bau ksai ula kenset na rendang ka sarkar bat bu jingkeli balai ki ban Delhi ki wan ban muslia ya ki kam ki badai jong ka sarkar Jylla nga tangai i nga su ong ba imat la jur palat ka penher kot kudi tutuk sai ro la jong palat tutuk sai mata la poi kum ni rendang juga sarkar namar ba man ba ilong meeting utau ubana Delhi udan bentayu kani ba unwan esong meeting lang to te kamot ka politics ne kala he ka BJP hi ngai i kala sim kabu bhai kani namar kiri khot jong kiri ki frontal organization jong BJP ki be sim interest kani te kasong ka sarkar mata lada ka kwa ban penjong kita ki meeting te ka haban donem ka moral courage ka haban donem ka administrative courage ban sim ka decision si sen ladam kumta te suya penjong tekan na poi si sen te
ya apa dah sekawai ke sorkar tanah kawai ke sorkar tu ngatrai haduk bangini yap mengiru pat haduk dia he ni asan giksiu jung iru kate kanang ne hukum tai ngidang pan ka RTI na po PIO jong CEO Chief Election Officer bangipan ni kalis jong ki non tribal ha 1951 ki balalong ki registered voter tengi iba kani ka jingwan jong non tribal hiang ni hi ultimately hi PE na marbelai ya kani ka reserve seat ki reserve seat ki jongi wat MLA wat apo kani ka MP ro kade ka jimpon pa jong ki tribal te ka ba manta ka long ba ka don hi ka jingma ka besar kai ba namar pin na pai wat ka not Shillong kani ka jaka ka mangasaru ngai iba ula sambun ula marebam unan tribal ba tribal te kam srem syu bakini manta kindawa ba kan long ka general seat te kita ki jingma ki bangi mi ka bagim mdai mi mdai tang ba ngimi mdan bale gini te hang ni nga kentuhi ba imat buat ke discouncil duk mentakan haban peklai ya ke sensa trairi ki jongi na ki lomba kisnong bangin jok ke jingkain katno ki don gini ki non tribal ki barung syurung kum to klem dan jingkai haba yangi ukhasi inda kerja cubo le chong yeng wa shikawi ka snong hapra certificate ram ka snong mo la dalek na kawai hima shikawi hima habyo ka certificate uni pada wan urung bet usong bet ha trai bet bam bet ha tegata ke ki ba memperkat kamut ka reflect ya ka sarkar jongi la ka don em na kata ka political will ban address si kanika question Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangi bam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya